Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagmenta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Shen ka jala Maharashtra kan wanra yakaan ba kinu kibriyo ki bakwa thiet kali kinham ban pensisa shwa ba ki don yaka jakaset ka babyang lem kumta kan long lenoi ka pisa namar ba kimyo ban thiet kali lada kimdon yaka jakaset bat kataru kibriyo sorkar kin lej ban pensisa shadu shayeng la kita ki bakwa thiet kali ki don sisa ne em ya ka jakaset Kajala Maharashtra kalashim ya kanikarai namar bala jor palat ka jingkhamnya bat ka jingdheng kali hasorba Mumbai. Hadin bala dep pensisa kitra ki bayo jingbet ban thiet kali ki ha ban let register ye ki kali jongki khanang bala da kimi sha surak baru kin yo ya ka jakaset kali ka babyang ka ba ka sorkar kan penkre ya ki khanang bakin lait ban set hasurok namar ba ka jingset kali hasurok ka penmi ya ka jingdheng kali.